Rainbow of Sound Music Academy kepada Hakashnong Maubri Ribhoi District, a music school kepada Jupelong, Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasngi sajan adu Shpaubaje Main Step, adu Saubaje Janmir. Kepada yang sumpai pi barok ki kena ki menadu nyau senam seneng, ki samla ya piru barok dilong kemilong kepa ki bakwa banyo jingi kai jingnang syapang ke music. Hakane ke music school don shibut ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ke bom, ke sing, ke drum, Indian vocal, western vocal bat khasi vocal. Kane ke music school ke Jupanya ki street performance bagi concert aman lau senam kum kedak ajing seluruh ki kena ki bawan pulih hakane ke music school ti parlok baro wan nomor Islam wan ban syem ni ke admission hakane music school. Halo ki parlok baro ki ba ju Krishan ya ka kenuhun ke jungi na ka thiar ka bolong ka we ni ki channel khubor khasi na ka rilum khasi ba jentia jungi hangni hapo ka jelam kalaya hangni gidon ya iba Lawrence Nongrum ibolong ukertong MDC na ka Indian National Congress na ka Nongpo constituency de hangni kapor ngi kerpat ipi paima ki bekersan ini bangin ya sengap ayu ngidot I ba Lawrence idon ban ong lare ban pensai akmat dengi hakani kapor pemerintah de ba Lawrence hakani kapor ini pai saka kani keji akun ke jungpi jing airang jungpi nam takani election MDC Alhaja Afsan sya ka ying dorbar jong ka Khasi Hills Autonomous District Council de kejing kli kabangi ko aban tip akan kapor kalong haswa ba pin rung sa ni gejli jong politics lane banlong kertong jong ka congress na kanong po de haswa jong kani ba pirung sa ni gejli pilale ayu hakapor ba pinang samla tat hadu kani kapor menta to na kaliang jonga ngai khublei ya iba Charles Sankli ibalong I editor jongka nakathia ngai ngo edem ru ya blei na ka benta ka jingker khu kerdo ka bawlo ai ha ka jing em ka jonga baro ngitim ba ngawan na kasnong umdam kasnong ka balong kanong kendong kasnong ka ba don ha kaput bat ka jela Assam bat ngawan ru na kalong ying long sem ka ba dog bat hakaju ro kapor ngalong khun swet ngalayo pat ban pendep ikijing pule ka jonga da ka jing kerku ka jong blei ngalayo ban pule na po Nagaland Mizoram bat na po Bangalore hakipor ki baladep kataro ka da ka jing Krishan jong ki missionary ki jing Krishan ki missionary ngalayo ban pendep ya ki jing pule ki jonga bat hadin ba ngalawan pule ngala airu ke jing Syakri kum u nong tray sarkar hapo ka civil hospital nong po kum u supervisor ko por nomar ngala pendep ya ka jing pule BSc nursing jonga bat marsin wan pule house nam ar hajar khat ar ngalayo ru banbat kum u rang ba shnong jong ka shnong ka bangasong ngasa ter ba ngabat kum rang ba shnong ngai kum rang ba shnong ngayo I ya kaduk ka jenjar bat ka jing sadin jong kadong bat kathan habang ayu I ya kane baro ka pelong pat yenga ba Charles ba menta ka kenti ngakwa bade bentau thumai ban saindur thumai bat kum utau briu ubade na kadong kathan nong kendong upadon ka jing thmu banwan ra ka jing kala ngalasim ya kane ka senjam ban mi sakmat ban yakun ya kaneka MDC election naka arnong po constituency namar ngasong thu ya kejing nadu ban penne pensa ya kariti kedustur kejongi ladang ikren ya karyam ka ben ngikren ya ka shat tenrai kejongi kum ka shat sajer ngai kat ba kipor kisngi kidang yaj ngai ba kadang ring sedot bat ngidang don kamben panjanai kita baro bat hakajur ke por nga iba ngidon kambonon rabiang ya kene ka jingya day bat ka jingya trailang hapreng jongi u karo khat ar u karbi bat umarngar
Namar haki por ki beladep ngidon ke jingede ki bajan ba. La kalong haka bam kadi, la kalong haka riti ke dustur, la kalong haka riam ke bej. Ngia seriem haki liang baro. Ta ke jingmi junga sakmat ru menta sisin kalong banwan ra ke jingye trei, ke jingye trei lang. Bar ke jing penjana ya ke jingye dei hapreng jungi. Ta kata ke dei ka nongrim ke bahakmat ba Charles. Di hadin ketu kajing kalampang ke bapila ay khmat jungi. Tinggi osngoru bapikren spang kariti ke dostor. Kasyat tenrai jong ka riboy ke jungi yang ni kamtam hapo nong po khat alung do. Bat kumjuru kajing ada ka kendo ke siap. Tinggi tip ba ka riboy district kadai ka wei ni district ke badan sendak bat ke jela Assam. Bat kalong ru ka district ke badan gajinya kaja kaput. Di pi kumdo lah hadin la leja ba pi job kum kotong MDC. Bat pinlong ru MDC jong kalong po. Deke ke jing jing pi nagam ta gini gi ai. To ba Charles langi keren ya ka kendo ko siap. Baro ngitip sispa na ka sispa persen ngide ki nong rep. But ka kendo ka dike pliang ja yangi. Kumba ka tin ka ong. Ka kendo ka dike kot sada yangi ki nong rep. But kawait de kulom mujongi. Ada ngidu no ka kendo ka siap. Mur ngidadu ne ka jing im ka jongi. Ngas ngau ba ngasong ngasa apo bodar ngasong tu ka jing e jongi paj ba. Ka bangimat na ka por sa ka por ha ka baydey ba ka jing kentur put jong ka jala Assam. Kum ki MDC pat ngidon ka benta ka bakraw. Namar leng ba ka kernit ka bahanriw. La aibor ya ka district council bangin yada ya ka kendo ka siap ka jungi. Bar ngakwa ro ban ai ka ne ka message ka balong clear ya ki nongsong snong jong ka ar nong po constituency. Ba radangi poi sa katong ngide pen scam ya ka kendo ka siap ka jungi kamtam nilai ya ki snong ki badon kaput bar ka jela Assam. Ti man ta ngin poi sa wi ka phang ka ta kalong hawi ne ba kernit ka ban riu. De bat kumjuru kaladon ka jing dawa lani ka jing kren mo haki rinsan paiba sepang ban pentrikam ya ketika artikel lais pa anju huai dipidan ayu ban ong halor gini bat haju kopor nganam sim su kopor kadon em ka jia pher hapdeng ka kernit ka ban riu ba ketika artikel lais pa anju huai. To ka article 371 ba Charles. Kadika an ka ba aibor ya ki MLA. Banshna ya ki an ki kendon. La kalong ya kariti ka dustur. La kalong ya ka kendo ka siap ka jungi. Ka syongka syongman bat kumta terter. Henry ngitip bah ka kernit ka banriu pat ka sikshedel. Kalong ki aibor ya ka district council. Banshna an dalade yalade. Syubu ka nuksa. Habang iong MLA kemud ngikren generally bat uparlok garo ba iye ujongi ki kasi bat ki jentia handai habang iong ka kernit ka banriu ka sikshedel pat ka aibor karpang bangin sna ya ki an ki kendon la kalong ban penek pensa ikerti ka dustur ka jungi ban penek pensa ka kendo ka siap ka jungi ki aibor yangi ban sna an dalade yalade nga iba kadon ka jingkren na kiliang gisan partai kiseng san partai ki ba ngitip baro ki ong ba ngidon kam ya ka 371 ki ong compare ya ka jela Nagaland ngaladon na Nagaland ba Charles Henryus na ngalasa Nagaland berki missionary ka Nagaland kalong habalaka ya ka jela Nagaland la ay ka rangkat ba ka 371 Henry hangi menta sikat tangila pendon kam ya ka sikshedel ngidon ka district council kabala ay burom yengi daka sorkar kongres sa katukupor hapo ka jingyelam jong i Reverend JJM Nichols Roy but habang yo i yakata ngayo iba bakan scam kariti ka dustur kan scam ka kur ka jaj kan scam ka syongka syongman kan scam ka kendo ka siap ka jungi nga tipsyay ba ka kambha ka six schedule ka kambha ka district council ban ya ka article 371 Ti mentang ngin poi pasakoi ka phang ta kalong ha ka bele bat ka sensar khadar hapo jongon hong po sansi ti hagidi kin reut ligi snam ki balai ngi i ba u MDC ba barem ngilam long barem ide i ba balajet rani
Tiki ki jung pi ya kir kom trekam jung I gini kisnem hindrutli kisnem lain nas. Kumbabaro ki parlok ba ien jong ka arnok po constituency kitip baha usnem arajar kat khandai ba Charles la penjob ya IMDC ba minta na ka seng kongres. Bat ngangit scam baki pajba kilong ki bestad ki ba champang ki bayar ka jingmut jing perkan ban bisyar ya ka ka ba sitting MDC ilale ka ne ka dong ka than ka jongi ngatip baki tip maki kambha ban yanga ya ka ba MDC ba mantai lale bat ngata ya kata ba Charles ngan pat ha ka jing start jing ki pajba ban ay ka rai ka jongki ada kumba late school mo habali school ngiyo iki report card bat kane kala de ke por ka bagi paj ba akin ay ka report card karai ka jongki ba lada ilale ba ka syong iki paj ba bat lada imsem le baru ki paj ba akin bisyari kata tana kaliang junga gam don ai benong datang kata ka kentin ngan ka jing start jung paj ba ka bai de kata ka jingkeli ka jongpi Te kani ka jingkeli khadu kolong lada ka kongres lani ka INC kawan ha ka bos nsyar hadis council tiki juban lani juban lak lani kita ki manifesto ki ba ka Indian National Congress kadon ban pasat syai pa ba khamtam ha kani ka nopo konsensi tokum babaro ngitip ba kanong po constituency kadon kajing edai kajing kajing ejan bat kitit jong ka party kongres kilas khamba hakaneka constituency pat ka jingang nut jong ka party kongres hi borok away hapo ka district council hapo ka KHDC ba Charles kalong kidon katto kat neki points ki ba khmat la kalong bandon ka jingya day ka bajan hapdeng ka district council ba ki paj ba haka sensyar ka khadar la kalong bat ki dorbar shnong la kalong bat ki dorbar raj ki dorbar hima berkumta terter keseng samla keseng longkemi ngikwa bakanon kejing yadai ke bajan bar ka district council bar abangi pejru abangi kren nya kanong po constituency ngiyo ya kejing jot jing pra jong ka mai mariang bar kane kala penpang ya ka donur ka jongaro habangai ya kajing jot jing pra jong ka mai mariang hapo ka area banihat jungi baro namarba ngai lade ngawan na ketika katanya arpumer bat ka arpumer bat ka berni ngedon tang kumba 100 kilometer ke jingjengai bat kumba pilatip hakilat pathai khubor haki survey ki bafer kala paushai ba la classified ya ka bernihat kum ka way na kanong ba ka badon ya kal air ka bajabo tam hapo ka India nga iba ngiladai bentau thomai ngiyo ka jingut ka jingnam ka jingyam jong ka may mariang bat kapan pangnut yang aku merang ba habang ya kane ka jingjot jingpei jong mai mariang ladon kam kum kinong mikmat bangim dei benlong ki bamadla ban ya kita ki jing baro ket kum ka jingla ka bor kum MDC ngakwa bakata ka de kemat ka jura ka ba kemat ladang ikren ya kanong po constituency ngakwa ruben kren ya karkom ya ki trading license ba Charles PE karkom ki trading license na kaliang nga district council bunsin klaim da bisyar bnia kumbalong mentah ngalaban ai nuksa we arteli mo sim ya nuksa jong ki petrol pom to baro ki petrol pom ki badon ha senda jong ka 4 lane ka national highway syakadiang bat syakamon haba pipen ha ki petrol pom ki baper pio baki nong trai ki barjela kibawan na Kolkata, kibawan na Guwahati, na Bihar, bat kumta terter. Katba ki khun jongi kila start kila nang kimdon ka kam ka jam, kibriu jongi ki baduk, kimyo ka bela ka butnong. Handai kita ki banabar pat. Kiwan benjelai hapo ka negari ka biye ki jongi. Teka kongres ru ka yang hakta ka nongrim. Jong ka jing ai kam ai jam namar ngatip ki MDC ru. Kidon ka benta ka bakrau, ha ka baydai bat ban ai ka trading license. Te hangi hab benda bisyar bat habangi airu ya kita ki barjela bakin sengkam seng jam kibriu jungi ki ben yok kam yok jam adangi pej haki jaka ki baper tanghang dong po play di syah ka wei kedukan pinlap nadu undong manager udai banabar
unong samsya uday banabar, unong nyat mij, unong sarieng, bat unong sai pliang ru uday banabar. Kat ba ka jing kerdu kam kerdu jam, ka jing kerdu kadang hiran na kaneka nongpo konstituensi ka biik jongi bat ka temri boy borok kawai, bat ka jelah borok kawai. Ngai bala don kam ban tau thamai ban perkat thamai. Ba wat kini ki kam ki berit kum kinong mikmat ngidai ban yo i ngim dai ban matla. Ka kongres ru ka yang ka nong rim ban penklan ya ki dorbar snong penklan ya ki dorbar raj bat penklan cucu ya ki hima baro bat ngakwa ru ba katenrai ke jongi ngim dai ban klet kam tam le ha bangi kren hang ne ko mangal ong mane hapo nong po konstituensi ngadon ke jing thrang dik ban penjanai ya kene ke jing ya dai kabalas dang bandu hapdeng jongi ukaro khatar unong telu umatan unong bri umar ngar ukarbi bat kum ta ter ngalayu iya kini kendiat sengi balas dang ban paria ke jaj ben riu ke jongi bat habang ami syakmat ngakwa banon ra biang ya kata ke jinge dei ke bajan kumbangi long mansua ba Charles kita kide kiba hakmat kinong rim jong ke parti kongres bat kinong rim jonga habang iya syakmat hakan election ke bamenta to khaddu ya wai ba Charles nagaliang jonga kerpat da ke jing ngaurit da ka akor ke burom bada ka jing tibriu tiblei ya baro kinong tebut jong ka ar nong po konstituensi bah ka ar phuai tarik baro na phi phinyami pai ba bat pension ya ka shap ka jong phi hakadur jong kakti barangan kerpat na du mensim na du donut bah haswa ba phin ai ya ka rai ka jong phi haswa ba phin tep ya ka vot ka jong phi ben shong nong rim perkat ba nak banta kalawai jong ki khun kikti kalawai jong ka ribat ka jaj ben reu bat hadin ba pila puson pila perkat ba ai ka rai ka bastat ka jong pi bat ngada shania bat ngada tip biang basa sisin ki paj ba jong ka arnong po konstituensi kin ai ka jing shania ka jong ki ha ka parti kongres ka parti ka balas kham ki thet ka parti ka bala ben sin shar hok ngakarpat ipi baro basa sisin pin ai ya kakti ka mon kakti ka diang ka jong pi pension ya ka shap hakadur jong kakti bar haka arpusaw tarik habang iyo ka result nginyo banya kemen lang nginyo banya syat lang te tangki ne kikintien na kaliang jonga ublay jong chisuk undon rengkat bat pi bar un ai pi ka met ka basyat ka baklan ka kamai ka ji ka babit ka babiang kublay sibun pi ba Charles kublay sibun kublay si hajar parlok baro ngilai so kumtu ya ka jing kren jong ukertong MDC jong ka INC na ka ar nong po konstitusi iba Lawrence nongrum te ka syong sa happy kum ki nong tap vote jong ka ar nong po konstitusi ba yano pin aya ka rai jong pi ha ka ar foi tarik urum phang arja absan ka rai ke jong pi bat ngile yosngoru katu ira kren na ka banta ba idon ke jing thmu na ka banta ban te ya kalawai ban te ke jai ben reu ba ban skemru ya ki mat ki jura ki ba idon ha ka mensim ba ka donot jung i te da kini kinten makniat mi kapor nyai kublai pi ba Lawrence norum bat kumjuru ya ka kunhun di jungi bat ya baro ki ba kersan ya kani ka thop khubor ke jungi na kathiar nyai kublai lang hi pi baro